to the eternal road. You're try. Ska komen bani ibi yang fi kan kesngi. Banga dap da kajing sngongo you blay. Ya kaba fi it you try fi wan mencakri. Amen. Hallelujah. Ngine pule ektin jo blay ne ka por ga mentaba ka kalong. Naga kam ki apostle ne ka lonong ka ba arfunyo. Ka babel ke tu ang ne ka jingja. Ya kaba upol udalet da kaling sharom. Mdai bu ulet sightseeing, balik cruise finam dan kibri menta ki lek cruise. Ki shong da kaling ban lek enjoy ha kaling. Kuma ka por jong Titanic mo ki shong ha kaling bakin ya enjoy. Hoi upol kum lek man shong lieng ban lek sharom ban lek enjoy. Ban lek kai ban lek pen ngat ila de henry ulet. Mdai kum balai luit ru ulet kum u koi di. Upor habau lech hang ne ulech ku mu koi di kai ka ba jang ngi hang ne ba ne play the khot ban kong ong timinta lapen kot bangin lech da ke lieng shi Itali ya ka ba IT pateng yo Paul ban ki wei pat ki nong sa ban di ha kurang ba shi spa ba kerteng u Julius u bana ka kenhon u Augustus tionda ngi lai lech ki wa ka lieng ka bana Adramition ka ba lech hagi taki jaka jongki Asia hadu road du riau ngilaya mi no don lem bat ngi u Aristarchus na Macedonia unong Thessaloniki kum la shai ngilaya hier hasidon u Julius te u la Lesbon yo Paul u bala sha ya u ban lek shalaki lok ban yo kajing sumar sukher fi u Paul hang ne hagi jing sha u la sha kem namar kajinget ke jong u shwai kan ni uyeng hakmat jong pistos ban batai ya kata ka jinget ke jong namar ulasha penrem namar bu ilap ya ka gospel te kwa ba un syukut no tang pistos ndai apil ya ka kies ke jong shadu kaisar u bashong harom ha Itali tading ta ka kies ke jing sha kala de ban kut no tang hakanika waya kren bat u pistos bo pistos o jing sha sung thu ya ga e ka ba u Paul Ukren u da khot rius im Agrippa u dus im jong ki Jew baka babel ge tu ang tam dala ngap Paul sedang menyalap bat us im habu ngap am usngo deilut u yalam lagi no itu lupa wong ki no itu lupa ki om tam dei sim sim ho ke dei no itu pa lom tam kam dei mas ho ke dei hadin da upoi shu Jesu tan ta open pau bagi bagi no itu lupa ki le itu lupa spangu Jesu hadin ta wong kam dei sim kum ta us im Agrippa ho ke dei tam bu ong skum depan ni sak hendiat ngelajong Kristen me wong bakata ka jing lap ka jong me ka deilut na dong syadong wong ngelajan long Kristen wong tang bang amla ben long Kristen namar ba beleng deus im tang sen long Kristen ngaladu na gajing long seim tada wong ni dei tela deilut Paul ke me keren ke me lap ke me tu ka dei 100% ngelajan long sak hendiat ngelajan long Kristen wong tambo kulam long pat kidon ki beliau ki bla sunu deilut rei te da poi hi ban ong rai ban but si cham ti ka ya fi ipa dang don i me dang don ki ba mdai ki Kristen don ki bi pi jat ben rei ki ong ani pastor ban long Kristen nga kwa tang ba nga hab li tap she ku pa na marang hab li thang yu mang di khon rang ba lam da kum ta kat kum ka an ka culture jong i kam sha ma di khon rang ba bal hab li ai ding man thang ding kum ta ong up da i shwa hadu de yap ku pa nga ai u ta ka nuksa nga ong don we bril kum ta po ka Bible ong dan sa Bible kum ta kum ma me hing ong long taro kum no ala don we bril ba Jesus khot ong but no nga ong up shwa de yap ku pa sli tap yu ku pa kum ma me tu Jesus ong no ai ba yap tap ba yap Andre mame kila yalap ya ka gospel kila yalap ya ka hima ka jong blai kamut kumno kata ba yap tap yu ba yap ang pensione la da memem bot ya nga mer men yap bala da meme yap melik tap itu kupai ba yap jong me mut pra ba yap kilik tap utu we ba yap bakan jadok nu la yap bakan jamin sim pra ba yap kilik tap tara jisong bot ya nga da me bot ya nga nu kupai jame un im bal haba un im mem don kam melik tap pra ba yap pra ba im amen
Ya roi trai, tading ta kan ni ka jing thu kan ni ka por ka long kom ta bat hoi bla job ik kes ni tang ba wang ani kan ni tang amla ban rai ni mar mala dep appeal shadow u kaisar ta ka ding ta me habli charom. Tading ta kan ni ka journey kan ni ka jing ya lenti ka sedang nang ni. Ban hang ni ngi em bo pol u de shakri jong blai. Ha bo de shakri jong blai ka ba jang ni ka babel ke thu. Ba what utau Julius. Ka khat ka balai kong tikum la shai ngi le her ha sidon u Julius Ti ula le sbun eu Paul, bola syai u ban le shalaki lok ban yu sumar sukher. Pihang ni u Julius u dei unong shun jong u Paul. Ban unong shun u it ya u Paul. Lada fidei ki shakri ki jong blai am kinong shun am kin it fi. Ndonong nget le. Hallelujah. Pingat nyam. Pingat lada fidei sisa ki sekri ke jong blai u blai pen kelai kata. Ki bri ki mutim ya fi dala pointa ki kerku ban ya fi. Na lap kata bun sin. Da sengap jingi tu ki wei bagi crunch pang jongat ani la suma sya da point tu hajan ki apista fi nga. Lengo ngum tadi tu suma la keren la suma sya da point ban ani pastor. Tadi nga ko abno fi maka babel ko ang kata pule ban nga proverb kan riu ko khot ban yo ko angam no. Haba kilenti ubreu ki pensu bahaya utrai upen long wat ya kinong shun jong u bakin yusuk bat u kababel kong haba kilenti ubreu ki pensu bahaya utrai kemut lada pi ya atau kalenti ka pensu bahaya utrai pi don nong shun mdai ma pi babu nong shun ne ba pelong nong shun lada kita ki shun ya pi kai ka bajang ni kababel kong ka pelong wat ya kinong shun jong u bakin yusuk bat u kemut Bakin ya bahal ni bakin kerku ya u. Tadi kita aku apa nong fi film dan nong shun. Amen. Kibangai ki nong shun. Gila benar ki nong shun yang ni. Tangi tu mesti nong shun. Maka sabalah jam kita ki bersyur kelait je. Mulai kum tuang lah semua mulai tem mulai telah ada poin tu belum besar dukat na sentur. Lang. Long take kum tu sing atau klem ju Daniel kemau. Ki sing dah ni lah semua beriung dawan dengan ang. Anda lah penihar. Yo Daniel hakram tigi sing am ki kebom ki sentur ku akta tamo Tip jayu You know try Tadi na ka ba nong ifi la da fide ki shakri ki jom blame dan blam sne ifi Na mara da blame do na kaliang ki fi we bala ba ni le persya ifi Amen Tarau usoitan ro am le sne ifi am unum la ba le sne ifi Hoy persya ma le sne ifi re ka ba kut am ka kala sa jing ba Terus syaitan tak clear bet, yang chase boleh lihat start tu. Haleluya. Tadi tak aku abang fikum ki banget, wajib om bau tai syun ngau, syuit bet je bro. Mam dan bersyun ni fi. Amen. Haleluya. Wat ye kita tu igum bagi dia saya ginong syun wajib dam ye ki. It be ye ki. Namar hakaba khado ki kin it ke life fi. Kata kata ke jing sisa bau ni u Julius u badai u nong syun agak jing sisa u Paul, ribla les bun pun ban u Paul. Haleluya. Ka Bible ke tu anta nang ta kila ayat jai la ayat ke tu ni kitin jong blai jai kila ayat. Ka best bet kata ka weather ke chuki. Oh kila shong ta ka ling. Hadu ka khot ba prang ni ka ong. Ba ba kila nang ayat. Da ka ba na rot jong ka. Kila ya poi ha ka we ke jaka ba khot ka jaka ri ling ba jai jai. Hajan kata ladon ka shnong lasya. Kai ka ba ja kila shong ta ka ling ki dan hi kita ki jing be persya. Kita kil nrai Kilaya ya narot berkilaya poi kata ke jaka ke bakerteng ke jaka ri lieng bajai-jai. Kamu ki poi ke jaka bajai-jai. Tadi kita kani ke jing si syam, kani ke pertai ke bangi syong em shui jai-jai bit teh. Denam. Boleh pop ru ile pop jai-jai bit minta. Ka pertai ka shui ilong cool tambah kamdai ka balong cool nama roblai unsa teh ada gading ka sekalahot. Tara ki batuk ri cool bah mentatuk kat bamon. Cool baby. Tak kat bamon, auria kat bamon cool baby. Ya tu ya thiem ya khalai. Mentali cool baby. Jing khalai lawan ri jong ni. Ngin syong ni yang syule pokar bet. Cool baby. Cool baby. Drink baby. Have a cup of beer, baby. Cool, baby. Biang baik, baby.
Kipoy ka jaka ba jai men ka perthai ka I kum bakalong jai. Shu I bakalong jai. Tang baga ktien jong blai te kala maham. Kadon ka jing maham, ka khot ba khandai gong. Te ha bolala penlek no bon sngi ka jia ling. Kalong menta ka bama. Kadalong menta ka bama namar ka niam sha jingit kala palat no. Upol ulas neng, pi upol usyakri jong blai usneng ni. Baulang ki korang ba ngayo I bakani ka jingya ling kan salong lem ba ka jing mensao ba shibon ki jingdo. Tang ki jingkit ki ling henrei, gai ki jing em jong iru. Upol wang, what on cool baby? Yes honey. What on ba ka biang lut lamar bakani ka perthai kan sapoy siya kata ka jing ya ling ka jong yong kan poi ka jing masa ba ka jing do sibon dai tang ki jing kit ki ling wong wat ka jing em jong iro kam dai tang ka jing don jing em jong ka ni ka perthai henrai wat ka jing em jong kita ki badan ka perthai ka don ha ka jing ma ho upol usyakri jong blai uyalap ha kita ki nong yalam uyalap ha utau u Julius Tering tang yalap silap man lagas ngi dan kibriu ngau ki ai perthai la jan wai why kan why mangi ki simet why kan nang perthai kan sawai nadu menula yo sungai kata nadu mendai why perthai silap la kala bomut pa I cungi la kala bomut no meno tu padot cungi tu nengkong la kala tu bola yo sungai perthai la jan wai la tiang pelat mo tadi nang ta ulah kelaba mut long kristan repertai kembai dok mentah ngila dei ki kun kan upateng syum mentah pat wai kacu selen ai tu cungi kelaba mut namaru kala namar baladan bailap ong pertai kesawai bo pliu kelaba mut re klem kala ta pertai mau tu la kala pertai samju bagi si mesting yang bam lele cool baby baka baba ki so ya kata baba ki breu ki alap Fikin ma kapor unowa velap wong baik siap sini wong kan sajat de pertai uplay ngalay sno ka sor jo ngalay sno ka so uplay ong snai ni giling bang tau uplay ong sa the da kom un sa pislay da kom ngin say up hang ni cool Noah what are you talking about cool ai jai the man ngidon haga jai de menta Ngidon hakata jaka bajai jai. Ma people chu clap. Yalap da ding. What you let shong shit the man? Cool the man. Kat badang day ban cool ka cool kan. Hakapor ka ba kini gi angal gi jomblay gi wan man yalap asodum gomara. Kay ka ba ja? Kinang cool baby. Kia shong ka. Kia shongka kiwan kita ki angel jong blai kita ki breu jong ta kasinong ka jing shongka ka sok hadu kata lawan maki hadu ba ulat uyadai ki breu ong pe kini kimlong fikwa shimi kini ki kun kan thai jonga u sacrifice ki kun kan thai ki jong namar ka jing lalat ka jong ki ke bala palat kata ka jing brai ki jong ki bala palat bar haba kini ki angel ki wan welap kim ngat ungai tang ulat danget bahai ru na pe yang ni ulat ru, kalok ru, kikon ru, ulai alap. Sakita ki pusat kurim, ketau, ketau. Ki pu samar ke te, ki isgiar ke samut, ki ong nil akran biat you ni. Baka pertai kolong cool, ngi enjoy hang ni. Mepat wan disturb ya tak joy. Muan penuit layong ni. Kalau ngumtaro kan ikapor ka ba upol welap. Wong kan sedon ka jing mensau. Kan sedon ka jing mensau la ya thu lupa. Ba kan sedon ka jing mensau. Ka babel ki thu ang ne ba mdei tang ya gitar wat iki brero. Ba ka babel ki thu la dang ipule mon ki sti ka ba ar ka jong Petros ki thu yangi ba ha ta ki singi ki ba khado la da ya lap kin ong gumno ki breo. Ka khot beneng kong ter kong ya ni ki sti ka ba ar ko ha ba ye ngala tho menta phi bat baro ar ngapen keroi ke jimut besngor jong pi da ba pen kan ma kan ye pi ba pin yo ya kan ma ya kita ki ni bala kren lupa gi no itu lupa ba khoj ba dia kata ka hukum mau trai nong penem da ki apostol jong fi da ka ba pi tip
Ya kan ini kong bagi segi kibakat do kinwan kanong kran ben daga jing kran ben kibaya kat kom ka jing kwa ka brai la ka jong hi. Bagi dia hano ka jing kular ka jing wan ka jong u. Namar hadu bagi tagi kepat men jing kleyot hia no ki eki boro ki sa kum bagi julong na do medang long ka perthai. Namar ki klet khnang ye kan ye bla julong ka beneng na mendai bat bagi kendok la ne lang naga om ba daga om daga ktien ublay daga ba kita ka perthai ka men kata lapin slay no ika daga om kala jot no andre kita ki beneng ba tagi kendok ki ba menta ki long ki ba rakhi ya ka daga jo ka ktien ya ki ba rino aki shaka ding ka sngi ka jing bishar ka jing penjot no ya kita ki breu ki ba breu blay ka babel ka ong kita pakadon ka jing maham na ktien ju blay ong kan sajat no bun kibriu ong ka wai ka perthai ni wai kum no perthai kum ba ong pi mane ka sngi ka mi kum jo umna mi kum jo kalong kum jo hena kim su bu jisu ong wong kum no jisu tangi puli ka ni ka por na Matthews ni kalong arbu sao ong kum ni balai ba layalap ya ka gospel namar ba ki don ki signs ki kita ki sign arbu sao ka khot arbu pra ong na bahai hai ru bakadon kamet yap hang ta ken kinyalang kipukni. Kau no? Na bahai hai ru habadon gai kamet yap don ni hang ta ru ken kinyalang kipukni. Kabamut. Lada filaya lenti dang ni fi ikitay kipukni kia boy hang teh jrong am. Oh last tu blang hang tu hapo don gai. Kadon kamet yap. Kadon ke jing smautong kadon ka kata kamet kabala sma kabala yap kabamut la fiat fi kita gipuk ni kata kala dei ka sign kata kala dei ka dak ya ka try ulapen i bala da ja gini ka perthai kamut kalong thek kumadan ta gipuk ni ublai ong pe kala jam gini tetep bakala janwan ka jingyap baka jing pot plak ikani ka perthai kan sawan ka jingkot yang ka perthai la da fila i gini ki signs ki baja bun kibri ko katma ta do men shuai te ja kunyo cuma na do men shuai ni to kunyo wai perthai ka khalam la don na do men shuai shkuruna la chang wai perthai kiong ba la don na do men shuai ki thma la dep don kita ki jing yap khalam ki la don nang ta ki jing kunyo jumai ki la don la bun kum kita ta ka daw la long men len ke mlei cool baby ba ji lap than ni ba su ka lot na ka dang jing maham na ktien jong mlei Boblay unsa penjat. Jakal baja longkat balong unsa penjat. Maka ktien ke jomblay ka ong ba mensyala penjat te kata ka perthai da ka hatu nu penjat na kading. Kanon ka jing penjat no ya no mdai tang ye ki share ka rupa kanon ka jing rabong ka perthai kan ing bat ki paila mdai na bat ki paila rai baro ki badan haka. Tading tau Paul wong pe mo kanon jing mensao. Henry habau Paul ya lap ya kata ka jing ya lap em kisung samar khide kai ba jang ni kar khat ba khat bai kong hanrei uta urang ba si spa ula kham ko ngu ya umaji ba di utrai ka lieng ba ni tagi ki ka bakran Paul wong ni Paul ni sia lap ke ni hoi lap jisu sungai ba tai su ya kata ban sawan kata ka jing ban sawan kata ka jing pa lieng ban sawan kata ka jing duo ya tagi tiar gitar ya ka jing embryo ya lap ni msi hap mar mengidan hai ha ka cool ngina ya nyom don leram don biang mat keren biar ni Paul akan mau mencari polis orang ngi sara slap ha ngi pong itu ka but ta bejrong ro raincoat da push long am shit sni the pi ras tri jrong to ching i biet the pi mar fi sa ram sham shudum ngau slap sung ba slap ite shilong ru bagani kata habau Paul ula kren ya kata i kumba kalong tang ka jing i biet ya kita ki bayok sngo badeng ta ka gospel mlaya lap menta kita ki no sngo ta ki sngo be ni kelut ni pinakran ni gospel ki beri perthai am ni kini yang toma ma alik ma sibo de kran i stunat te tang supoi ja phang utrai am ni kini ya senadur kita bakam nang lay kababal ka angom no ladangi puli
Kasi ban nengkong nong Korean kalau nong ban nengkong ni record kat pra. Gong namar kata ka ktien sapang ka ding pna kalong shisha hagita ki ba jotno ka jing ibit. Lada ya lap shisha ka gospel la khamat jong kita ki bam ngai am kade tang ka jing ibit staki ni Jisu si Jisu ya lap na TV ya lap asurok ya lap asdong ya lap hasengkit ya lap haskul ya lap ni kajing ibit ong ka ktien ka jong blai. Baga Bible ke tu ka kat of way kong namar bahaga jing start u blai ka taka perthai dalaga jing start kam shim le itu u blai u ba ibit daga jing ibit juga jing alap ban penem ya kita ki bangai penem tang ya no ki bas no start kin em buana ki bre bisu no start pinang le ne oh nang tadi tahu just no start u blai amen tadang ai ngu u blai abang yo so ya ka tien jong blai Ublay juk keren kai. Ngasih orang kata ublay juk keren kai. Ublay ama bu keren be gajing sisa. Amen. Tadi kita ke Babel ka ong ne ka ong ba kajing alap kadai tangi kita ki bangai namar un penim tangi ta ki bangai namar ki jiu ki pani ka dak ki Greek ki wat ka jing start hendring alap yu Chris bla sat nar pna ha ki jiu ka jinjin tot ha ki Greek ka jing ibit. Ki jiu ki pan me ka dak. Tadau Jisu nganu masyo ka dak wong. Sakanongan peni kadak wong ya bayap rong ngalapen em bamatla apen kia wat ya bapangyap siliang ngalale lu gini baro ngalale lot pipat pen biang ya kadak kan men nget bapidei uta umesaya ni Jisu wong ka pateng men riu ka baklem bar ka bapop kawat ya kadak sidak wong stang kadak ka bakhado bakata kalong kadak jong Jonah kumbau Jonah udah lai singi lai met akapo jong kadok ka krawang kumta mengaruh kun jong beriu. Wong ngaruh andon lai singi lai met hakapo jong ka kendo. Wi thu lupa ya ka jingyap. Wi thu lupa ka jingmi pat jong. Bawa dia kata ro anda hulala pendap em don nget hire kata ro. Kiwat ya kadak. Namar balai bakim de ki bangai. Tagdang aku abnong ifi kum ki bangai sungai bet. Wajong hadu bandalong kumta. True proof that try ba me de si sama me. Peni si sate pada de si sama me. Pau hanga bangani i me de bujong teman na belum kot teman. Balik na buyong na. Bangani tu. Bon gibri gibri try pau se hanga. Pau blay yo kelon sebak Ramadan yo bayap. Yo long man kumway Thomas em. Try wong no suk kita em ki bisunget la kanget te. Mde hadu ban dayo i ban nget. Mar halayo i em hadu dalai i ban nget em don nong syu kata. Nda finget. Nomor pimpat i ong suk kita ki banget ki bam klempat yo i. Fila i Jisu. Padon nong i ne nganget. Ta finget ya. Kanong fi ka bakrao. Amen. Si anong krao. Ta sungai la kanget mau turau la keren. Haki jiu ki wat ka dak ki pan me ka dak ban haki Greek no ki start plat ki philosophers. Kidi ki Greeks. Tagda ofin pay babon ki philosophers ki mi na Greece. Hakida. Oh, it doesn't sound anything logic. Because kin batay. Oh yes, our understanding, our philosophy says so and so. Jesus, there who died, walayap, baumipat. Is there any proof? Dan Jesus ya. Namar ki Greek gitu kita ki bakwa biya ka proof. Makiru kita gay ki bakwa ki Greek kalau ka GB namar balay makiru ki awat be kata namar ki start pelat kata ki philosophy ka start pelat kam yahap kata ki philosophy ka jong ki pakai philosophy jong Paul. Kam yahap pakai philosophy jong kita ki banget. Jisu bayap bola mi pat tang philosophy jong ni dan ngata ba dah. Kata kamla ban kam main jingi kamla ban digest bau breu belayap bau mipat kata ka bamla nget lano ka bamla along lano ro ka babel ke thuang ne henry kita ki belakhat ki jiu ki Greek ngelap yo Jesus Christ uba ka bor ka jong blai pa ka jing start ka jong blai namar ka jing ibit ublai kalong kam start ban ye ki breu bal ka jing itlot ublai kalong kam don bor ban ye ki breu ka babel ka ong ne namar kata ka jing ibit ublay. Kamu ada ublay ulang ubi ibit dah. Ada ublay di babiet ram.
man boleh dang start utau bo start tampan. Ya utau boleh bo start tamru dang start hiu boleh la boleh udai bo ibit. La boleh di bo telat pelat ru. Henry boleh dang klan pat ya utau boleh bo klan do. Uta di boleh jongi. Amen. Tengok melak ban ya compare bo boleh jongi. Tara boleh ulong bo ibit kan orang dang start hiu boleh ban you know scientist, you know philosopher dang start hiu boleh. Tering ta habu Paul uang ye gini kikintin am ong batai me dangit kamnget ini maji. Boleh am tu banyak dia. Kamnget itu he. Tu maji but we try jong kalian. Umdai try jong beneng. Kamnget you try jong kalian. Nama runget you try kalian la saya be pan ngin lam no. Hanan kamnget itu maji. Ban kamnget you try liang ban yo syakri jong belai. Tering ta kau apa nang ifi? Kau mau itrau juga Ibrahim. Amen. Amen. Nada dan na prince fi shabe na mar fi shakri utrayam ong iro itray. Tring ta habala batay ya gani. Yo ngap sya kulut me sya sala biang. Ngi khamnget yu ni majin maru kham triam unen maru tip ha gani gel er ni barakhat utray liang dalong gumlom ke kli mo. Nice ngap ya me. Tadi ta kartan nang to Abau Paul la bataya ketaki klem snap kadkhot khat bini puli biang henrei tau rang ba spa ul kham ko ngo yo maji ba utrai keling bani kita ki ek bokreno Paul tin mar kata ka jakari kalong ke bambit banri telang khambun kita ke jingtu la ben mi no nang ta ter hang tu ngi poi khot ba khat lai ka ek baja ka khot ka ba khat lai ko hang ni ti ba ka le na shathi kala be jem jai kemut ngomene cool baby am kiya sha cool upol orang nak kesedang keji mesai kiai cool kim ngat ya kai bo syakri jong blai wang Henry ke babel kong ni tiha ba ta kal na shathi kala be jai ki dia mut bakila yo ya ta ke ya ka bakila tmu kila ring no ki angkor jong ki kita ki angkor kila atan ki angkor fitip ki kita ki bakia bahap super like brrrr sti sepam dalhap dim dia poam kamu kalieng kala skam de kila atan no itu ki angkor ke jong kiru kalieng kala along mitang kalieng Kiong ni, kalau jam jai de kali kata kali air, nai kiong, kila ring kita ki angkor, buat kila ya hasenda agak krit, narut, henrei om slam hadin, labek na rengkau ka eryong, kabala kat, ka yurakuelo, deh, yurakuelo, mau kata eryong kerteng ni, kamu si Amerika ngong dah tip kerteng, buan eryong, sedang ke itu ke eryong mi mau. Kenapa? Duan eryong tu dan kerteng tu ke eryong ru. Mana bu kerteng di ni? Mana pun kentang di ni? Suleng gua apa ya? Halo ngelawan Eureka lo. Lawan mengamo. Kebabel gitu kata ke eryong kelawan shisha. Badai hinta ko apa nang ifi. Wanum shania ha kibreo. Kebabel ka angkom no? Long balatim ya tau breo ubashania ha ubreo. Kini kisania ha ubreo. Kisania ha imaji. Kisania ha trailing. Tak janjat. Tering tak tin sebelah ke ong ni. Tengi puli Isaiah san punya utau dekat bar por ke ong no. Henry kibaman kilong kum ka duriau balaki. Habakamla long jai. Balki jongka ki kenroy yagakti bat ka jaklia. Dan jingsuk ang ublay jonga yaki baman. Lala snap yagaktin jong kibreu. Kay kabadya dan jingsuk ibaman. Snap yagaktin jong blay ka dan jingsuk snap yagaktin jong kibreu am ka don bet ka jing bomsuk. Talawa ju snap. Namara ka kay haki baman kalong kum kaduriaw balakhi bakamla long jai bat ki jong ka ki kenroy ya kakti baga jaklia namar naki kami kakti baga jaklia keryong kawan namar bala snap ya kakti jong ki breu am ya kakti usyakri jong blai kay bala jang ni pak tung nyepet kababel kong dekat bakat san tiha bala lap ya kata lieng bat kamla bantur persya ya gal air ngila susya ya ka bala rongno yangi habuan kal air am kishkendit kensan kawan baik sebut nang tayam. Baca ifi.
Tu kapor mdan rete tu motor man start. Ye chol dia ries. Mdan engine. Ki depend how much. Habawan kan san kan dia. Kyo to kat baja syak ka syak mo. Ki syak la ka syak ya kata ke eryong. Ba kata ka de ki syak habang em ni ka perthai em kamut ba kan biang lut barakhot ho. Kinwan ni ki jing le jing em jungi. Amen. Tading tau try ong la dau tau briu yo sungo ka tien jonga but ule eki on try yo kum briu bestar bolte ke yeng halor mau siang slap on one ki ler kin one kita ki jing shlai kin one henry ta ke yeng kan yeng. Henry uta ubu yo sungo ka tien but ubashu le klet ya ka tien. Le mutlop akshake hukum ta se ni kum yo sungo bing ta. Hukum ta se ni der hukum ta. La yo sngo tang ba akshake, la yo sngo le mutlop, la yo sngo ya ktien joblay in reclaim sha skor ktien joblay uta uday ubiet. Babel gong ulong blate ya yeng halor siap ne halor ka khndo tu slap mun wan ki jing again wan ki jing le again wan ki jing shlai again wan kan le kan wan ba kata ka jing jot jot ka yeng kan long ka krau. Tadeng ta ai bagian pensong nong rem yala de ha utrai. Sha skor ya ktien joblay. Kom bau polu kren ai ba habala pensngo ya ke tien ga jong blai haga ne gesngi ai bangin ngai hau trai so ku tau breu uba shania hau trai ba uba ga jing shania a jong u long utrai ai bangin shania hau trai namar ke jing kin jele kin wan ba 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 ke thu ang ne ba habang ngile ya pet narum iwei idol nong blakot ikloda da ka ba ngila la pen scam ya kita gilingret daga sat kilat nang ta. Banga kwa banong ifi ladap hidon how try. Pinlat bi daga sat. Nagi jing Amen. Jing gin wan. Tam pinlat bet. Taraw ju kuslai. Dawan ki jing Tading tang kwa banong ifi. Ken mau abagidon ki eryong ublay unbu ri kelenti bangen lat. Amen. Nagi lenti ki barit maka naru rekan lat bet. Kababel kaum no bagi jing tunjuk ki wan hangi ublay unom sa ingi ki jing tunjuk namar habu tunjuk ula pen kre ya lat ban lat. Amen. Mar ngidang don na ka perthai ba lat is teng teng ji im jungi teng teng im snap te ublay ki wan hi ki eryong ru teng teng di ba ki wan hi ki eryong teng teng isnai ki eryong. Teng teng lai itu tu briom buat bite. Ya lang samla baru tai pan. Dong pelat ait pelat yu ni. Ngan pen kela yu ni. Tangka no dadi kelak pen kela suka syok suka dat blue kai kemut kemat seong buat pastor pendoi pastor om balai bulok boleh am tam tangan sekali kata ngopor bi lang ulong komno ngopor lang ru ya di udi ken pastor tau ngana do boleh lang fili mula di tau boleh ba lang tiap sana syuit lah ka itna ngata fi invite te ka problem ma ya iba ulang uba sang kan thai si sa tai ren du dang yalang na lor jung ta lo don skawik samla lalap te ka taru ro em nga it bet daladap tu mo pastor mulai parakan thai per ya pertrong senyopan balai pakni econgam balai maparuk ni econga ya terong patrong senyu ento cekan patrong youtube breu ya patrong pan paramaki mana boleh kata we invite ki problem. Taraw tolong pi bastat. Las tu kani orang problem wa jule kata. Dan ki beri ki dak bakaram. Boleh? Ki iba tiet kali tu tiet ka tiet. Kamla, kamla sul tu pan siu kumno. Siam la ka siam. La da por siu kumla siu. Dedem tu one problem pa ka jim. Dan ki beri siam la ka rem, siam la ka siam ban tiet ka tu mar bagi we tiet lang. Taraw dalam fisim luan am kan magan gawai. Fiat man tip fidan sos ne film dan sos. Amen. Da fitip bangala ban siu baik jagat baja longal belong ngala ban siu biang sim. Lada fi ongan sim klam dadan kano kalak ban siu wajule kata. Yo fi bu problem ilade. Takada up ya ke por ke jong blai. Tapi pat yo yang up syal. Tapi yo kali up syal. Up ya ke por ke jong blai. Amen. Yo breuru. Bila kama me kata. On lich plus bajare juti jet tani kan thai dai. Kanir bamlong. Lek sekui dukan. Kanir juti dah. Kanir bamlong. Kanir mi hap ni pe mi bang. Ka juti ya jet kata-kata dah yu breu pa dio nanalaro isim. Ndai kata. Tangai ka juti ka chat no atis pang pong juti kan thai lagi atis spesial adukut dah. Ani
ajiat tani tentang dah taj siapa ini. Wala abiang kata, palong. Kentai bajiat bahaya juti. Boleh bicara tentang imbang rit tante. Kacuti ajiat tolong anin ini. You boleh opat. Na Martin, biang kan biang. Pas mau tu Martin, yo biang kan. So siriang saya itu. Na Martin, fin expect you kan? Tadi kita, peace na problem dalam deal. Tak tahu, apa dia syakri jom boleh. Try ngaduai, bangan yo syakri jom be. Nangan yo ada syakri jom be. Amen. You try. Tapi syakri yo boleh, fin yo be, degi syakri jom boleh. Amen. Tapi lagi parti yo para parti. Fiam na. Ndai rom na. Kita kisim gibadai dah kejuk tham niang lagi tu jap tham niang gini yo. Di tengah tu pertengah mah. Namno na. Fliji us ero tengah gi hilang. Kami begini herlang. Watang kahan bekas er kami ji hilang mi. Bu iya seriam ro. Tadi kata ada ji sha ko amno fi. Mlak ba je khlek lang. Tadi ta ko amno fi. Flyo so me ta ko ji suru. Kata kan thai bo pli mo kala khamrang ba de. Ka shakri bhayo blai. Kat chble ji tho temen de. Papa lano. Empat yo tenam no. Padan berkelingan kelino kentai lindi di gerang terwa mo. Padan tenung terwa lem no kan. Ni pa telah sak misan Pala sak misan. Dan kibri kisungov ni ngelak teman palat disai. Ni syuk mi syuk no. Kenrup no. Du riu karat ro biang hi. Dan sim ta de dan bong ba. Ni pa te chong samlai kam ni mat phla chiet palat officer ni engineer To chiet no riu karat na. Beriau juga rat na. Muri madan tu bersugum no tam dap suka simna. Tang bersuyok sembai na. Lah dap tangong ni. Tu punya sembai tu biang kan. Ndai perkat bagi cingem sa. Habi lang tu beriau Tadi ta. Kata ka beriau pelima ni. Sus nai ma kat sibi kenu tak temben sia. Kacu. Papalano. Suram tu beli. Hagu isngi kenu hingat beriau. Kena deh. Pi siapa teman lano. People lano. Hinyak beriau tu. People lano. Put kamran. Put kamakor. Pamut beniap no. Dah, piru tu mak kajui tu piong inga. Hanya tu piong lano si lano terlapus hinyak beriau tak kali saya pin. Lano ma people. Syatib beli. Tadi kata, tu ai. Bangim dia kerki, amen. Tadi entah abang iya ke pertai. Lalu gue gijingnya, terbiang. Utara nyerap ini, tahu jukat iladi gijingnya. Bun kibriu layu olok away. Kiong bani boleh ben pelatu no ini way. Cik no way try yo berkambah. Ya test dah. Layu sedua try lah kambah ni. Yo apa berkambah sepat. Ulang rum ni no suam ni. Ab nyo na the way ab dah pet bah no sua. Rum ni tu lah biang try. Yo rulai rucu he. Tadi kita yuk kun, wei kupa. Karena orang kupa, sanggup kupa. Karena orang kun, ni di cung tu bernengkong ni cung baar ni boleh. Entah. Sanggup kupa. Kelam ya deh wei ingkurung pal. Lalu ingkurung rokhoi rumpat ya deh hira. Tadi kita aku apa ni fi? Tu ai, bagi lagi beri start, amen. Ya roy try. Utrai pelai fin ke jing ya. Ketin jublai ka ong ni. Kani ka dekat ni ka ong. Dia ba kila la ya kentiu. Ya ka kila ya Spanya ki lieng ba de kita live kila ya septieng ru ba onyo nyat iki da ke jing kersoi siap sertis. Bar kila penihar ki mastul ti kila rong no yaki. Dia ba kila le teng shikat de bagi eryong kum la shai kila sedang ban bread no ite ke jingkit. Badaga ski ke balai kila bread no dagi kti jong ki kita kitar gitar jong ka lieng ka bamut ya ka ka bau pol ya tu ka jasisa. Yo mene ka sawan kata ka jingmen saw yang ni bat ngin sa hab ya bread no kitar gitar sisa hab bread no kitar gitar. Tadi hinta kan mau ni ka wei ondang ilet ni perthai ya kitar gitar ngimla ban ya ralang. Nela na man ra. Tu ni kai baja ka ser grupa kan let no.
katakan lek no takadau kai bangidon ai ngo yo blai bangidon ru de ke jing ai ke jong blai amen ngio ka met ko ba khia jing ai jong blai ngio ai ke yeng man chong yo ki khon ki ti ngio ai ke jing don kam la ka si ke jing ai ke jong blai han kini borok kin sado no amen tadaw ju khap nap wa ju perkat tan kai bu de men le shakri we yo blai amen don bisa spolak praise the lord don shi sponiar praise the lord amen don spokoro praise the lord dan sepuluhnya praise the Lord. Tanawan jasa wajah orang ni, anda kumno kan ni, tengkali Ramadan ni, tengkali Ramadan ni, habis ayat kejat ni, ya kejat, belah. Setiap kerja syakri boleh kerja belah. Syakri dah, syakri no, ya boleh. Syakri dah, abang syakri dah kerja belah. Terkadang apa hiwan kerja belah, syakri boleh ya bainang ha. Amen. Tada viwan man syakriyo belai fiyo bainong. Namar kada kejing belah viwan man syakriyo belai. Fi snap ya ketin belai. Dan kaman saitar belai. Man penmis abi syang baik kata di jing belah. Kejing belah ka ba aram tam. Belai on belah. Lai pulih ke ketin jo belai. Kan di jing belah. Duai. Tambah kada ke ba tempat kata abi. Pulih ketin jo belai syang. Kemat asul. So syang mut duai nur jai la duayam apa syai. Kaba suktam ka kam tang ka ba tempat. Kata de kisi belah bo blei ongan la fila ke tangan ai nong sibon ni pi. Balai ke surkar ka siu tulop he igi nong trai step. Namar ka ong ba la da siurit kini kinum trai bah de namar kin perkat ya gi jingduna ka ni katai tarau siu pupuk iki namar habla siu pupuk kinum nan tension syu ka pisah tarau kin trai bah. Tarau bor kuat ikwat trai ka surkar. Balai biop pisah he. Teladang surkar susu kata, bawa meladang kat ini kibri ngan siu he, bikin light tension, pitarai rabu belai kat ya fiun siuret. Kan mau Petros Jisu lah khal Petros wan, Petros lebi Jisu, tamu Petros Jisu lo ilang las kumnor Petros, sui kuslai Jisu pai Petros pangkiau ne, tak ada kon mau sih tu kalok. Ni tak tal ada jana tip kuno tip la ada ajana tip kuno ada ya rap na kuno na itu kakiau namar haba pang gue hayeng amro ya panglang hunjur kita dan mati hospital we baru adi bon kamlang namno na habli set ja habli aja habli amit baru long ani baru khai tel dan pungut ibun kamlang ta tara kuslai men syakri blame no fi takkan ni kiau ka pang tu Jisu pai Petras ni ibun kam ni jemut sih sa itu ba ka kiau ka pang to ya me Petros li sing me dalam poi sing Petros kiau pang na to yang ngapi to dua Jisu la kiau ni tu kiau tum tu hei Petros kiau la cem pe la cem kan Petros ka sim itu kitiar gitar ta ka set ka ajing bam Petros like Lord warta dalam itu Petros hallelujah praise the Lord Allah kemana ayo like Lord dah marbalai bu Jisu mukwa bu Petros un syakri bat kata ka problem bat kata ka burden ukwa un pelat tadi nang kwa un fi hawi syakri utrayam kerkui fi amen wajib pap jinsang amen dah jangan kan orang di jimbelan ni ayat kecat ngai udan ki banget ni ani nadu nom sang am ba khulung e wan sini dei we fini la ai dau ni khulung la khia ni lagi ni ya ba ya ada pe sekindo ikisti ani o de roi try de pleng o kecing belah ngai try skar kofi i pastor ngai si ong kata mo ong ka por sedang ni mensyam na sakri da kecing ku kawan suki anda kini bisa kri ba ni mentam jikar ku suan wurut de Om boleh kalau tak, om deh kalau pergi komputer kan, hanya mentah kalau word, nomor boleh, buat try lah januan, tak ada, ladang ikut syakri try boleh word ikut sim kucing, amen. Tadi entah syakri bahal try fin iki kamba jong try, kawai kesegi, nak kawai kesegi boleh ikut sim jofi, amen. Tadi entah aku apa nong fi, kiki jong pergi kan do no, handrai bagi syakri try tinggi nom do. Haleluya. Maka apa begitu ang ni, timen ba kesegi lam ne. Ki klor kim pausyu hangi bonski ban ke eryong ka bajur ban khiangi ka jingkermen ban im kala do no baro kawan ke ka jingdu jingkermen tadi ta ki im ni ka perthayam kan ka perthayam kam dei bolong permanen ho kan dei badap sudah ka jingdum sudah ki ni ka perthay ka dei ka badum sudah tadang ni hap long ka jing sha jong ni ka perthay amen utra u khat ingi bangin long ka jing sha jong kan ni ka perthay Mde ban long ka jing shai
kabalong kajing syai ban yasno alang bagani ka perthai rangi long kajing syai ban pen syai yang ni ka perthai ka badum. Amen. Kababal ke thu ang ni kadan ba kajing kular hang ni ka khat arfu kong hanrei anda kilalong slam klem jing bam anda kum tau pol habula yang hapreng joki ulong korang ba kaladai ya pi ban syashkor yanga ban ommi no nakret ya kaban yo ya kat kene ka jing man saw ka jing do mun taru ngaken tu ya pi ba pin smo shngai namar hapreng jong fi kanom ja ka wei ka man sim ru an rei tang kani ka lien namar layeng hajan jonga haga ne miet u angel ublai ujong ubang ulong pat ya ubanga nga syakri u pol ong hangi wong ba oi la do kita ki bar khat la fi snap ta kinum finum do ag jinsha namar re fi kram snap ta ka daw fi do tang bu ai pat ya kane ka jinya thu lo pa hang ne wong ba kalien kan jot no an rei num jot ko yaman siam ro kadai kata ka jinya thu lo pa ga jong u pol ba kata de tin ju blai ka ong am la we ungat ha u onam jot shu han rei un yo jing imam jikot la dang inget tamun shunget kamu ingin yo ya ka jing imam jikot ubam ngat ta kamu unjat namar ka jayo hang ni hadin nang ta ka baja u da ong kopol what chip ting kadai hame ban yang hakmat u kaisar hakmi ru ublai ubal ahme yakitu baro kibiya lambat me habakum ta to sngo shngan phi korang ba nambar nga nget au ublai bat kan long kum ta kum melakran hanga uni ong shisha ka im melakran pol unget u Julius unget ong kum melaong kan long unget hakane badeng ta fin i ter nang tu ka ga baja kadkhot ka blai phulai ke thu ang ta ka ong ba upol la karpat ya baro ban ya bam jing bam uda ong kani ka dei ka sngi ka bakhat saw ba pi blai up sha jing it klem da bam jing bam na ba kum tanga karpat ya fi fin ya bam jing bam namar kani ka long knang ya ka ban pen em ya pi namar iwei isnyor ino maha ba khli jongno ru na pi wangum no pinya bam jing bam pinya bam jing bam bat kum ta wong ti haba ulala ong ya kani bat haba ulala shim ya kupu ula aingu ho blai ya khmat joki baro baula kedia ya bula sedang ban bam anda kumta baro kila isngau im ki hiru kila ya bam jing bam kababal ka ong kata hapadeng ki jing ki jing le hapadeng kita ki eryong erlang thari hapadeng kita ki jing do wong bam jing bam no bam jing bam namara rafim bam ka sau singi fila sha jing it ong rafim ya bam ne fen sayap tada wong bam jing bam tadi tak tin juble ka khat gi bangin bam ya tin jo Padang jing le kiran hani perthai kiran kijing taki eryong bam yak tin jong blai amen Jeremia wong no ngala shem yak tin jong me bangala bam iki Jeremia khasan kan rewong ngala shem yak tin jong me bangala bam yaki wong ngala bam yak tin jong blai bal ka tin jong blai ka long ka jing kemen ba ka jing shat kemen yang wong ngala shem yak tin bangala bam kada yangi mde ta mushulong kinong snow yak tin Henry bangin ngut ya kektian. Amen. Ong bam me pin im. Tadi kata ha bagi don ha kene ka perthai ka dai ngi ban bam ya kektian joblai. Dan la pring jufi mo teng yong him don por bi pastor eng nang step la kim nang da. Mo ngade tu misteri am bu jai tu kan nu am re por bam ja tu ye shong thai fi. Shikenta. Bam ja san minit la dep ye shong thai shikenta la yu pe pop jin tu bi la pop ji pe yu tu. Shikenta teng ngong de. Kajing long disiplin de ban bam na de bam shong thai shiganta dan porte ne pulek tin jong blai ban nam dan na tong no am dan por bam jalong he bun kam bra am dan por vistor bam jam dan por ye mitrai takana ko abno fi de bun kam kan no em ka bam jam tal ko mo pelaj por bam jam pelaj por pulek tin jong blai amen. Kelam bam ja de long no. Sibu mi lang mi ni yang to. Le belan ja kam no. Ngan mau di sini i pelok jingi. Ya tri ban ngah ni kelam ya thu nga ba i kelam bam. Tang mo ila de bam. Ya tri ban ngah ada sin la tri de ngah tri bet. Mayem sipang sun ti i kelan peding. Oh jayu ni. Tadi nang ta satip kin ba pli kelam bam. Imnu nang pastor nga kelam da bam ja. Oh de apel dum bam jalong kum ni. Don ki Kristan bigi mencoba me ktin jomblai habayang kelon. Mar ki ngabiang ngaklan.
Melelai. Layun bam. Mereka lah bestu pa lakalon hi. Tarau Jisu ang no, syarai baduai. Syarai ka bumut, kat kum kaktin. Dan kat kum kaktin, lada fim tip ya kaktin. Kamu ngi haban tip ya kaktin, bat fin haban duai kat kum kaktin, ban kat kum kaktin. Amen. Tadi tahu Paul oi ki bam, namar lada fim bam, fin saya yap. Mdia fin yap, namar ba kawan ke eryong, fin yap namar fin yap tangan. Bun ki Kristen mdia buan hadu dawan jing bikin yap. Rewat haji sungguh bahar ki yap. Dang di ha. Sesuang. Namar kelembam mi kaktin jublay. Di egegi jung pertai. Tadi tak apa nong ifi hakan ngi wa mata. Ngihap ban bam ya kaktin jublay namar kadiga hukum ka jong trai bangin bam. Talau Jisu ang kumno. Bom tang dok pu bo breu nem. Hendrai dagai. Daga kaktin baro kabami nakasintur ka jong blay. Kamu lada fidan ya kaktin ka jong blay ngas tunat ban kana kita. Lada ngidon ya kaktin ka jong blay am kani kaktin jong blay lada kadan hangiam kabamut hingila ban ngai te. Ladam dan kaktin jong blay am tenteng lawan jing ngim la ban ngai. Lada dan kaktin jong blay ngila ban ngai. Marbun sinem wan jing pang sistem am dawan tu dadali pit report doktor odi doktor orang ladun jing pang ani. Ni lak takli dari jimpang khams niu lei. Lasyong la yap ni. Namar belai balong kata ka jimpang. Ki brio namar batang bisyu ag report am takada bun sin ki doktor wajia tu mai tu patient. Sia tip tam baying tu teh. Ti patient belum menai. Namar dah tips tu patient am like kata ka jimpang am kalong kam klan kam don bor. Mdai syu ti jimpang ka di jing sngau. Ini yap no hi namar bating. Tadi entah ba Ngidan ka kaktin ka jong blay kamot sim na kaktin jo blay ngi kaktin jo blay ka tu plan. Bu blay ong no along blay. Utrai u blay halor kada baro dan kabamla ban nga ong blay tam. Ngila nampat ban ngai. Kata kata kan. U blay tu ngala lot ndre hagi te ngila nampat ban ngai. Tala dan kaktin jo blay ngi ngai. Ta ban ngai telong bet ke. Amen. Hiroi try. Habang ingat kan long baik namar ngidon iktin jublay. Tadai yang tahang ni bupol ong bam bat kiki la ya bam. Baru ong num hap roi snyu jong piru. Wi snyu ri num hap. Pitip kan utli nyumat fidan. Nyo na. Ngimtip iki nyumat jongir kan utli gidan. Ublay utip kan utli nyu klik gidan. Setelah on kan kata. Tagawamot ay ublay utip kamba yang i banyak mengitip yala dia deh. Kamu boleh tip balat. Amen. Tadi kita kan mau kan ikawai utrai ong lada fil abam iwi senyu rinum hap na fi. Kamu kan namja ru ya fi. Kendiat kan namja. Amen. Kabas new ya fi. Bal Bible gitu. Kada khot ka balai phundai ter ka ai ka baja shisha kawan kajing pat ya kata kalieng. Kala jur sisa kata kala do kata-kata ka kamut kala poi shalom handai kata dong ka sa siapa sya kawan kata gal ka penteng kho sunan satu gimau ka prabai pum tawu pol ong kene wat dan bakenti na ni liang mo. Na malala vi kenti na kali fin sayap. Balkai bajang ni am uta urang ba sispa lada ulai I bakan salong kum ta am kamu la de peniap syai kita ki koi di bidan lang ta. Na marbalai kat kum ka an jongki ka kum ka rule jongki rom la negi sipai rom kalong balada lat uwei koi diam kamu itu inong pei lakut. Tadi ta lada lat uwei koi di kamu itu inong ap lakut. Takana fikan mau na upo lapo. Hanga tu ka sinong hapo hapo Filipi. Kan mau nam ula syong tu ka bendi bat kilai arwai kilai duai ka tu ka bendi ka lapat ke mau. Ka lapat tu ka jingkar ka la kanyu jumai. Utu nong ap ulem no umudung no iladi dai. Kan mau nam mudung iladi na marbalai lada lat ki koi di kamu ya ule la bahabakut no hi na marbalai kin sapniap yo. Tahang ni ruka jakum ni, ya kaba kalawan kata ke eryong, bal kala de yaki, bau saya sakama tu koi di, kamu itu Julius emin sayap, namar bala kali jini sayap dan kita ki koi di, lada ki lai pet nang tare, ken sayap, hendak kababel ke tu hang ni, dekat sapulai kong hendak utau orang bak sispa udah kuat ban pen emu pol, udah kang no ya kata ke jing temu, bala hukum kat kibanang jingi, bakin rengko nakalieng, bakin poin nengkong sekarengko. Namar bau don upol tak ada kini koi di kilajim.
Lada umdan upol koi di baro shwawan pra ta kaling la sadung yap lul baro. Henry namar bo udan upol ha kata kaling kita ki koi di kilat im baro. Believe tak percaya ka dang ne aduk mentah. Mar bodan mangi. Amen. Tarang ini belum spesial lah. Tarang is oi kata ti guru percaya wa julet tof. Namar umdan mangi flying duk meno. Tak tahu kile keman kane kile keman la percaya kile lu kane ka dau kalong badang don mangi kibreu jong blai. Amen. Fikin mau ka por ka jong u Daniel. Usia mula khote. Ya thu me ya thu. Kita ke jing pos niu. Ya thu jing pos niu bu pos niu mo pi. Ti thu mo pi jing pos niu ni sabatai te ya hap kan. Ya thu sa siem pi pos niu yu. Usia mo kan mau shu me. Ya thu mo me gin me. Ta kita ti kirus ta sayong ingan ta. Ya thu no ni pos niu gue. Ula khot ita ki riu start ula khot ita ki nong batai ki nong le bertong baro ong wan ya thu ang ne mar kalong so important kata ka jing pos niu jonga ka ka don kamplat ka ka ba ni ka ba sngo gerpang plat ya thu tu sia try adwai try ulai le jadu menton tu kam yo ansar tat usia muang karukai sudah kan sia peniap na Daniel oi plin peniap dan mangap syua Daniel oi ta wan me wai jam misai medan wai me ya thu ong pet sim ngan ya thu vi pos niu jong fi ubatai kata ka jing pos niu to stasyu belum nam ta klik siar ta tertentu ta ka dei sya kata ubatai Daniel take ya kata jing pos niu banamar don Daniel lam kila im kita nong le bertong baro dom don Daniel telah kod hi asyu hap klik semadan Aingo you blai. Baudan u Daniel. Kila im. Kini kinolek bertong. Kamu ki brio bertai ki im ado menta namar badang don ki brio jong blai. Amen. Fikin maru hakapor ke jong ulat kemang keren meneh. Namar bu ulat udang don, hai ha Sodom Gomora u blai kolam penhap no iya gitu ki ai. Tu keding. Andau laweng no ulat na Sodom Gomora jeling gahap keding ing kong lut. Kat ba unawa udang dan berkibreo kaklem jai re undau lakiu no akaling ka betai sha kita kimi po leo jot ai ta kamut lada dang dan kibreo jong blai ka betai ka dang dan tarau juti yang merak khlawa boleh ngidang dan mangi amen lada arong no ingi tu suan sumrat yeng ro amen Namar ka Babel kaong baway bangay hau unam judge ka Babel ke tu ang ni opol ang unum dan mano banyap si sin bangi ngidang don hang ni pertai bar ngidang don bagi breu jang pertai unum jai dalami no mangi kan ka pertai kan sejat maka ta ka di warning ka bleu ang ngan sa penjat amen kumba ka jot ka ni ka liang am ka pertai kan sejat prapum ka ni ka liang Henry kini kio alaj im namar ba udan upol. Tadeng talada umdan chu Jisu ru ngila yap hi. Henry menawar Jisu udan takadang ngila yam. Amen. Ngiru umdan jia periere ma ini ki koi di ha. Ngiru ini ki koi di. Ki bala di men sya peniap kat kum ka kam ka bangi la le. Ni le yu pastor. Ngalim ju le pop hira na ro dang red. Try om di haduk dah lek pop fin long pop. Ngilak don lupa harga condition jangka pop. Ngi gini ki koi di. Rai enguk bodong Jisu. Ngi oleh em. Amen. Amen. Fikir mana mau Jisu dan. Maka Babel ke tu ang niam dan apa yang cuki kilat em kum no fitip gias dia nak kilentang ru. Kau tu aprapum tu kalian gias dia tu kitiar tu kilentang lah. Jangan berjalan kau belongin filat em baik. Amen. Kapertai kan jat, nrei finem. Iroi try. Piem nu teng em ngi em ru em namar baki don ki problem bagi jing em ge jongi. Kaprap hom ngi hab ben yam teng. Jauh mat, nrei pleng kata ke jing jauh mat kawan rap na ke jing pen em ngi. Amen. Bo na pleng jifi ni em pidon hang ni namar fil amat jing jing em. Ada mat jing ni, yo sekali tu boleh. Shui la into kan si boleh syong we hadin paya baik. Ndai dah.
dan ke excitement man syakri ublay. Namar ublay bajing im babyang ba. La yu pisaro dan ko kia ru dan ko alai si kayeng ru dan ka kam ru dan biang la dan sedang syakri la yu tu ublay. Tadeh ta fitip parang ngam. Kim syakri ublay tan namar ublay kapun biang lu sarkar ti ki. Kanada yu tu ya. Perlok dan kam li tray. Sarkar lapun biang la dan sedang. Dah pang lapun biang sarkar ka ai ka baibam ka rishon. Ber khoi ai sarkar. Takada la yu tu ublay. Nang kam ublay dah. Marbak ublay jengki la de sarkar. Rebuan ka jing kadai kita keporam bau beriu sedang manuhat ublay. Amen. Bading tahabangi ngidon jing aingo ublay. Markata akan penkala bombot ingi. Baka babel kaong kita ladangi la jauh umat, ladangi la bet aga jing jauh umat nginyo at aga jing kemen. Amen. Baka babel gitu kata bapleng ki borok ki trilang. Napa aga jing bahai kita ki bait ya. Haleluya. Aingo bau Jisu udan. Aingo bau Jisu bau dan ban pen yang ngab ipi. Pertai kan jot no kuma ka jot ngene galieng. Ka pertai kan jot no. Ndai nom dan we ru bayap. Namar bau Jisu Haleluya. Sim yang atrai ngalong jong mi dono jong na katrang ya me burong baro kalong shami atrai ya me Kapertai kan sa jot no, kapertai kan sa ing no, kapertai kan sa pat kan sa pra, baru belai unte, ya kata kan jing bitar kan jeng uhalor jongka. Baka pertai kan ing nado ki jor tenrai jongka, baru dan ka wairo ka bansa asyo. Baka ta kalajan, ko baktin jublai ka ong haba pi baka don ki pukni ki bialang, kutip hang ta ka don ka met yap, bangi ki signs. Upalo lai ta ka sign bagandan ka jingyap. Kaktin jublay ka peniro bagandan ka sign makasadan ka jingyap ka jingkod. Sakanong ini ay saitla yu try. Sakanong ini le persya yu try. Kasi doon na preng jufi kani kasngi yung pastor nga kampat penkre lo jong ka jingyam. Ngapoy kani jaseng ngamtip kumno ngapoy. Rengas ngo bapipoy kani ka jaseng na marutray pa yapi. Mapinyo yung nong penem. Namar bau pol udah nagaling. Tanaw ki koy di ki yo alat yem. Bau try udah nagajing im ka jong fi kum ta finyo alat yem. Hallelujah. Kapertai kan jot no umni galing kan pra kan pat no. Ray namar bau Jisu udah nagajing im ka jong fi. Finyo alat yem. Kaktian ka babet akan kasngi. Ngayon siya kalong kaktian. Ka ba aben siem fi. Kaktian ka balong ka jimbam ka bakenjaman siem. Ha ka jim ka jong fi. Kaktian ka balong siya ka jingkerku. Hai ni wepi we gibapet yang ada program agak kasngi ngile lang ne ko pong indwai nam ta jofi wepi we ye try jingi blay bakraw unli sha ki kamba ha ke jim ke jofi pa jing bhabaneng lom khoi kerteng ka jomeng wan khma ka jomene porting jesus christ no panim jingi ngai ngo sha ko try jesus su bamlong me blay badap da ka jing bha
badap de kejin snake ko try ba kejin snake ko jome ko try jisu ka yene shki bam jukot ko try jisu ba shisha ko try ngi ibe ko try ya ka sangti blay ba khra bor ko jome ha ka jim ka jungi ko try ba man la sngi ba ngi ai ngo ko try ba me ai ka htien ko try jisu ka balong ka white lam ko try ka balong ka jingim yangi wepi we ko try ka ni ka sngi ko try ba shisha ko try jisu ngi lom ki break be shania hame ko try ki ba shania ko try jisu ha ki e jong ni ka perthai ko try la ni ha ki e ko try jisu ki jing su tho ki jongi rai try ngin shania ko try hame ko try na me ong try na ka htien ko jome ko try jisu sok utau bre ba shania hame ba ga nge hiru ko try kom ki khon ki jome ko try ai ko try bang la ban nge ko try dala ka donald baro ko try jisu ban shania ko try ha ka kerteng ko jome ko try jisu ba try me ko try ba ya lam ko try jisu kelenti ya ko jing im ko jongi ko try kombo por ko try wat aka por try jo ke eryong wat aka por jo ka jing pat lieng ko try ulang nge hame na ma ong ko try ma ai ka htien ha ka jim ko jong ko try ba ma ba kita ki berdan lang kat lembat kinom yap try nga nget akan ka sngi ko try jisu me ai kan ka htien ha ka gm ka jongi ko try banginom nget ko try ki ege jo de perthai nginom shania ko try ki ege jo de perthai ha ka bor jong la dir nginom shania ko try rai try ngin shania ame ma ka htien ka ba me ai ko try ka long ka htien ko try jisu jo ka jingker khu ko try ma me ong ko try me long ma me ko try u ba jan e ko try ha ka por ko try ka bangingi don kam ko try jisu ba ga nget ko try jisu ma me na ka khu ngi ko try jisu ba try man ka por ko try bun sien ko try ngi shania ha ka don ko jongi ha ka jimut ka jing perkhat ka jongi ko try ka ta ka jing start ka jing pang ka jongi rai try weng lot kita ki baro ko try nangi ko try ba try ngin sedang man shania ko try ha me ko try jisu bangin shakri shisha me ko try na ko don baro ka man sim baro ko bor baro ba ka jimut baro ko try jisu bangi tep ko try me ditang ma me ko try u blay ko try u bala ban pen emingi u blay ko try bala ban pelat lot ya ka jing im ka jongi ko try ma kum joro ka ni ka singi ko try ngadwai ko try nam tani khun ki jomi ko try try ki yai ling ba shibun ko try ki jing pang ki jing stom ka ni ka met ka jongi try ba ki pet ko try jisu ki sngo kim la bali e show ko try what I begin pet haladi ko try I begin kmi sheme ko try magaktin ka jomi ko try jisu ka pen kan mau ni ko try jisu me ong ko try ka kmi ki khmat ki lum nanu ko wan ka jingrap ka jonga ko try ka wan no play ba thau ki bening ba ka khando try kin pai sheme ko try kin kmi ki khmat sheme ko try begin tip me no me play ba dan bo ko try u play bu jong ka jing pen khia ko try u ba man ba snake ko try ba pen khia ki ko try jisu me da pa ka khtin ka jomi me da khata me pen khia ki ko try begin yeng no ko try no to jing thia pang ka jong ki begin yai ko try ka jing ngai ko try ha ka kerteng ka jomi ko try jisu kam dan ke bam la ban me ber khoi ka long ka bala ko try jisu me da khata me da pen khia ki ko try ha ka ni ka sngi ba ling ba jin snam ka jomi ki pen bana ka jing pen khia ko try ha ka man sim ka jong ki ha ka donot ka jong ki ma da ka met ka jong ki ko try ha ka teng ka jong jisu Christ belong no pen jing amen ngai sha ka ni ka tien ka long sha ka jing ku ka tien shi sha ka ba sei so ha ka jim ka jong fi ba man ka po wanum ya ha ka jing start jong la de ya bat shania how try but you dana pring jong fi ka ni ka sngi fi kwa ka jing duai ni rang kwa ka jing slok na khtien ka jong blai phila ban phone ki number ba fi ati screen ki jong fi ne phila ban kan do ingi shini ka offers jong ka potnet ka ban ha pa nong thamai nong kriam te tar mi ya sham yang par we ka sngi oble ka jing sok nor kala ba fi baro amen